Kalong ka kubor ka ba om sngula ban chusngap bar ka de ka kubor ru ka ba penpang not ban tip ba kumbah nyo pusangut ki khon swet ki blari la kudup ta ka North East India Mission Association ane ka nema halat menring penursla menta kidon hapdeng ka jingkurdu bam Kari khasi channel haba kayo jing tip ikani ka jingja kala late ban chuko ikani ka jaka bakla lap bikidan artli ki yeng ri khon swet baka nema kala senga kate ka jaka Kawai gede na kabanta ki khana kantai ki badan saw punyongot bar kawai pat gede jong ki shinrang ki badan ar punyongot Akapor was dang ngidoni tang khadet ngut ki khana rewat la kataru ngiyo I ba ublei da sangti ke badan por ke jong ula nang yai long lem rengkat bat ngi hadu bangi poi hadu ini khana mata ki don kantai saw punyongot ki shinrang ki don ar punyongot hoi au sena barjar kan riu ngila ban penia klat ye kenthe bat senrang ye ki senrang ngila pen kerya kumbas kilometer ye nang ne nang ne yang sa jong ki kenthe Kani ke jing kudu bam kala jana do balas dang ke jing khangdam na mar ke jing wan ke jing pangkhlam COVID-19 Kani ma omtang bakala shuri shu kudu ba sumari ki Henry kala sengru ye ka school ha ka tehi ka jaka ha ka bakini ki khna kan roi ha ka liang ke jing nang jing start Kini ki khana ki de ki bawan na ki long yeng long sam ki baduk na ki shinong wa pher jong athan khap pot bar ka Bangladesh ki don ru ki bawan na ki wede ki jaka jong ka jalla ban yo e ki jing e ju ka yeng ka sam ka ba ki la do no na mar ka jing khlat no ki me ki khpa to kini ki khana ki wan ha ki jisa ki babun ki de na ki ka thain blok pun usla jong hi henre ki don na ki we ki jaka bat ha ka leng so dong hi jo ka ne ka mkhla jong hi ngan ya thi pi maria sedang ka lockdown iyo I nak kau kesini kat banang ya kiwi sini nginang duna dadu ki jingbam ban ai ki khana ngi duna ngi sem sitom sibun ba kamtam ke jinglut ku mukhau hang ni philai tip kat ningut ki khana ngi haban yo khau khambun henre ngi I ba tek tek ngi sem jinjari sibun namar ka ya kini ka lockdown ka wei ru kaba sem jing kade ha kabam kadi phila ban yu I ba nabar ke yeng ka sem I kumba kala biang lut na dong sidong raila da pirung siapo pin sem ba sibun ki jing duna ngi doni ha ban pen biang ya kini ki khun ki badan kumba nyup saw ngut ai Hagajing shisha ka nema kum ka seng tremons ngoba kala treshi tom ban yo ikila jerap na ka banda ka ni yeng ban pet na ka banda ka ber ka biang ju ki khana Lengba ke jeno senyang juki bor sarkar berkum juru ki rushimen Hindre ke jingwan ka lockdown ka lakta shibo ni kani ka yeng haka bakila chigarap ni ke jingno senyang kila duna nadu ba lockdown ngani thu pi ka don ta kawi ka seng ka bana shalong jongki khar bihari kini kilawan yaram katuan ne bat kidon ki katuan ne kumba artali kiseng nangta nakaliang ka Nema central body ru kala pai khamat ka yarap yani te andrai benta te kila duna ba kinong wan amdesu kumha ki snem long no na du baslang hi kene lo dang ngi don sibun ki jing duna ne de namar ba ki briu kim yo shu ban rong hang ne nakta kawai ro naga jing bom sha ya ki briu bakin mi la bande nakta kadang thrai ki jing duna ka ba khamat kade ka bam kadi ka kup ka sem ya ki khna bat ka dawai ka dasin kumtai ni jingduna ki jongi ka jingdon chu kini ki yeng kala long ka jingkar khu ka pakraw kini ki hybrid ki brado no e ka jingi ba ka jingri jing group chu ki kemi ki khpa le se bo na preng jong ki ru kim sngo thu bhai ki ei ka bala ja bar khata ya ki kumta ki shim ba kane ka de ka yeng jong ki ba ka de ka jaka ka ban pin byang ya ki ya ka bam ka di Lesi ka ni ka khep ka ba tam ka jingim jongki ka deru ka khep ka ba tam na ka benta ki nong penyai haba ki la chia rapro ki la duna nadu badan ka lockdown kan wi na kaliang ki dong wan jungo wan kami ki donation ki lahir hadu kata-kata ngim la hoi da sisya ngidon ki dukhat gani ma ngi buni tang ban rai ki ba buni sane ki dai tang ki ba dung long no ki ba duk sisya tang ban rai ki don kata ka ban sim pade ban yarap ya ki wei pan Rai wallah pedeng ka jing ka jong ki rap kat bala ki le kat bala ban tendrong ya kan ka jingkin ka ba ngidon ni rai mentang nge ing na du pas dang ka lockdown
ngi iba nakaliang ki khotru ki lahir sibun ke subscription ka baju poi daki ongno silak tam kum tu rei menta ka lahir tang spojar nata donation ru ho kawan naki brio ki babun ki rusimen ki seng balang bat kiwe henrei na du ba sedang kan ke lockdown ngidan stang katungan ningut kiba wan ban khmi lene ban yarap ya kan ka jakari kunchu ni kan thei bat senra hoi kata ade ke jing sisa te baro skatu ngiyo ban li yo selong ki juru ki dang khambit dor ngiyo sibun ja ki jur ban thiet ya ki nata ka do ngiyo ban ai namar ba dang biang kan ka donation ki subscription hare mentang ni tu ibin dadu ba lockdown sisa ngim yo su ban ai do ngim yo ban ai ki jur tek tengi yo juri si jan ngiyo arjan ngim yo lut ki jur namar balai barem palat ngim la ban kit ban thiet yaki ha ka dor ka ba rem ban pen biang yaki ni ki khun ki jongi ki badan hang ni nakaliang ka jonga ho ngan ya tu ipi ka social welfare kala itu ya ka ni ka jaka joki kenthei ka ai ya ka jingeram na ka betalai prangut ikana te henrei menta imat nadu basdang ka lockdown hadu menta ngimbyo jingeram issue nakaliang social welfare ban kumju ka herlut na dong sedong